Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kaketeng jong kadai winning starling do kadai usket tri jong ka MTGC mau plang tour guide committee pau jing suwo you play nombok nong thau wala pala ingi kumne hakani ka sngi ka ba dai ka takasngi bangin play hakani ka jaka jong kai perthai ka ba kadon hang ni ha ka snong ka jongi ha po ka hima mau plang kata kadai ka mau plang secret forest ba ka debit scott trail ting ai ku play ling do ru balala ban ya penbet yakani ka kam bangin la ban play no ha ni ka sngi ka pamenta yang aku beli ru ya ki menteri bat ya ki rang mak snong ki baidon bentalang kini yang yok banya pentelun ya kini kam ka baidai ba kini ka caka cung ka perthai ka badon kini ka snong ka jongi teng aku beli ru ki gai nadu ka sngi ka bankong nadu bang iseng ya kini ka komiti ka jongi bat ya kini ka seng ka jongi ka bangi don kini ka snong klam dala bangan aku beli we ri rang ba ibalaya lam lenti yang ikum ki khana samla bangin long kita kinong ya lam lenti ya ki beriu ki bawan ini kinong jongok kai ki bawan kai sani kasnong ka jongi ta kadai ya iba tambor ba ilong ru inong yalam ti ba inong prat lenti ba inong hikai yangi kumno bangin le bat kumno bangin long kum kita ki guide bangin long ki ba bet ba ki bat bet kumno bangin ai kata ka jing ya trelang bat ka hima bat ai ka jing ya trelang ba kasnong ka thawi bor oi te sa hisiang ni kum ka guide hapor hakani ka por ba ka pandemic kawan dan shop ya kani ka snong pa ya ka perthai bro ka wei kalong ka jingdu nong ka bakra yang ki guide kum kinong ya tre ya kani ka jaka namar ngimdan kam i show bangin tre ring la susong bitang la hayeng harai katarung aingu ublei ba ublei udan rengkat ingi na ka wei ka por hadu kani khlemat ka pamenta ngiyok ka met ka bakwat ka bakhlan ngiyok ka kalenti ka bangi ya du ngiya kata kalenti ka ba ublei uda uker bangiyok bangin long kumne kum bangi long mentah te ngai ku blei ya ki kai ru ba mentahi kumba ka sarkar kala bu ya kini ki protokol ne ki jingtha bangin but enti te ugai barok khoj badon hang ni kalau kentang all are vaccinated te kumba tha nak sarkar ngil aile kata bangin long ka jing ya dahi yangi nangi simet la simet khanang bangin dengi wan yalam dengi yalam kita ki brio hang ni kan long ka jing ya dahi yangi te ngidon nakumba aku live hongot nang muplang ki official kai kidon live hongot de nang ni nak stong jongi banang ni ki mamu plang ngidon ka jingya trei ka jongi kalong kani ka dei ka batch ka balai ka jongi ka batch ka benengkong ka dei na i kumbang lapun pa mane de ni ba tambor bela ilam nanti ka batch ka jongi ka dei ka batch ka balai ngiyok banyalam ka dei kana du snam arajar khandai nak sedang ni ka kam de layat terter hadu kani klemat mentah bat ngakit bok kitweng ru kum ngau skatri bang adai bang pej kum nong yalam ya kan dikaseng kitbok kitwang iki para member bangin don kejing trelang bangin ai kejing trelang kumba kahima kala ai yang ikan dikam bagani ka benset ingi bangin tre tengah kerpat nakaliang kejengi kum kaseng ya kahima bahkan ai susu kata ka jing ban promote susu ya kan dikajaka kadang bun kijaka ki bang ban pentre dan ni ka hab bangin ai susu kata ka jing trelang buat kangi ka kum ka komiti ka bangi don mat ka himahi bro ko we te ngi kum ka himaru ya ka jing don kam ki khon ki hajar kat kum ka bor jugi lai persang ban ya penbet penbeang halor ki jing don ajuki tinga so komen ba kani ka long ba haka jingja jong kani ka perthai ka pinsuthu katno ka jing koridor ka kam ka jam jongi wala ka dei ka beret na ka bahe te khamtam ki gai athai nadu katno ki la pinso yang lingdo alat no bangin play tengah ngahap ban pet lang ya ka condition ka jinglong ka jingman jong ka perthai ka snong ka thau te kumba fitep ka block mo phlam ki cases ki bon te to ublei trai kanrat nong bu nong thau nong penyat ka jing penyat nginum la ban ngin ya question tamba ngin ya learn la halor kita te kumba la pen pau ba kani ka la khata bon hi ya ki khamtam ki gai tengah nget scam ba kani kan ai yangi bangin don ka jinge trelang ringkat bat kini ki guide u kindang kentiu shu umdai tang ya kahima ya ki khamtam ba kindang ya kin ya excel khamtam hakani ka occupation ka bakibat te khandiat abangi kran sephang kalau kentang ru aba pi ya sngap tang ya khlau ru matang ya yo snow ya kisim te katno kalayo bahkan regenerate kum ka khlau ka madan kasla ka batap te kaniru hakawe kalyang ru kalong ka jingkerku
bat kapin sutu ingi kinong sencaru ba ka klaru ka don kam ka resting period ka ba ngihaban ailat ka klaru ba kan ngihaban ai ka sisin sisnam ba kan don ka por ba ngihaban khamru khnang ba ka ni ka klau ka bala ai ka jakpo ingi bakal along ka jing kerku kurdo ngaru ki por menchua te nganga soba ita ide iwe ba kungsan khamtam habangi penyat ya kani ka tourism industry kumbala matpang i menteri pla kumi MDC mene yong ba ka hima moklang kabun potential habangi ekran halor ka tourism kishnong arfulai teli kishnong kidon la ka jong ka potential bat nganga so kumuling do kare kamram jonga ba promote ini ki jaka po hima moklang hi brokoi nang ba nginang yo shuk ini ki guide ba kani ka industry hi kan self sustain ki kena samna hang ni kenang ba takidang dia telu kan dai ba bijing kresh shushu bakin nang ya kresh to bakin longru kunuksa ya ka jela ya ki kena samna jong kani ka jela jong hi brokoi tenga soban penpau ba kuila matang i menteri bla ba kerpat bang akan tu haju por ya ki turus ki bon ya wan hang ni ka jaka bane trading kat bagi